Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka Junior Christian Endeavor Society Mawkhar. Haga setiap jeng kesngi palai ka khatkhnai tarik nopra arjar arpsau. Kala penlong ke jingiaid karol kum shibenta ban rakhele kemen ka sing Christmas ka jingwan long breu jong Jesus Christ. Ya kene ka jingiaid karol la sedang nadu kapor khatwi bejemen step kabala sedang na ying mane nangta sa syamot pran JS road so sun wahing do si melim bat lapen poi biang hamot pran bat penkut pat haying mane. Hakani kesngi karol la sakhi da kajingwan shibenta ki spangut ki paiba jong ka balang Presbyterian Mawkhar la kalong na du ki hebret ki samla ki rangba hadu ki temen kisan ka jingsingan bat itna jong kane ka jingiaid karol namar ki paiba ki la shat kemen bat yarwai da ki jingwai Christmas.